Ti ha ka ban kong siap nga ai khuble ya phi iwe pa iwe ha ka ne ka por ka bamanta lengba jong ka ne ka channel ka jonga nga ai khuble kit bok kit yang ya phi badon na pedeng ka met ka ba pang ka ba stom ka ba ut ka ba lenga na ka por sa ka por ki ba bun na pedeng jong phi ki pa ba ha ka jingai lenti ka jong i jr na ka por sa ka por na kalyang jong i ba mo jong i baba ilalit ban ai jing ai ban le yaram ya ki baduk ki batoi ki rangli ki chuki kita ki ba ki sem shiliang ki kup shiliang bun na pedeng jongki ki bom don kimi don kpa bun na pedeng jongki ki basa khun swet bun na pedeng jongki ki bom yo bam yo di bun na pedeng jongki ki ba tengku mo siang kumbo ong ka kentin lada yang ru kendu lada syong ru ji te kumta te nakaliang i JR Storyteller London ilej ya kaban Christian nakapor sa kapor ya ki prado ki prasnam ki jongi te nakaliang ka jonga ngakentu ru ya phi kitu ki briu ki ba persyang ya kaban lik penting pensemi ki ba persyang ya kaban wodan ya kaban wodau ya kaban wodau wodong persyang ya kaban lik pentut ya i JR Storyteller nakaliang ka jonga nga pendramjur ya kum kini ki jaj briu namar ba mai ilek ban ai jingrap lengba jong i sibun ki mensim ki ba koridor ki la phai shaw blei lengba jong i sibun kita ki baduk ki batoi ki baduna ka dikot met sibun ki layo kata ka jingmentoi lengba jong i te khamnyar ban syam ko pai ba bi je jonga khamnyar ban syam kum une briu rangba uban lik ai jingrap keleng ha saudong sokun jong kani ka jela ka ba i tina kaliang ka jonga nga kentu kenpam yangi iwei pa iwei tongin ya donet kat kum ibuj ibor iba manga bat mapi ngidon ngin ai bat ngin sen haka Google Pay haka mo ha Google Pay jong IJR Storyteller London te nakaliang ka jonga te nga ai kitbok kiryang ya i ba inyo kamet ka basat ka baklan ba inyo ru ka ba kumno ba ki bangek Kristan jongi bat ki ba ki pomde ki Kristan ru bakila donet mo kila ai bapang ki ba stom te don ru na pedeng jongki ki ba lek ban pentut lek ban wodang wonia te nga suong kumne lada kumune ubreu pilek pentut pilek wodong pilek wodong dengan ong sukumno ngamdon ketin su ya kaban keren ban ong ngamdon ketin su ya kaban ong kumno ru Henry kat kane katakal lengkor kaba khia kaba ijar ibat Henry dang ton hi kita kibriu kiba lek ban pentut kiban wodong Henry kini ki baro kidei kisha kidei kita ki briu kiba kwa ya kaban bamdu ya ki briu kiba don hapdeng kapang kastom kiba kwa ya kaban pendam kidei kita ki nangsun jong kini ki jong kani ka briu nyo trap ka jongi te nga kentu kan pam ya pi to se ai mensim ya i JR Storyteller London ai mensim ya i wat nom pendram wat nom wodong ya i token mau lada pin wodong ya i yole se kan wan ka raibi yole se kan wan kan nems new happy lada pi shun ya i JR namar bama i idehisha itai briu ibala ai kerpang ublei idehisha utau briu ubala penkup bor kerpang ublei ha kaban lekwer ha kaban lekwat ya kita ki perdo pernam ki jongi ki badon na pedeng kaduk katoi ki badon na pedeng ka syak katengan ki badon na pedeng jongki ro bun ki bomdon ki ba bun na pedeng jongki ki ba klembing klemsam tena kaliang ka jonga nga yat be syakmat wat nom kerendin na kane kalenti ke ba pia sibun ki briu ki duai na banta jongpi ba JR sibun ki briu ki duai sibun ki briu ki duai na banta jongpi ba pinang yo kamet ka basat ba klan ba pinang la ban continue ya ki kam ki ba pila trei menta si kata oi kano ka kam
ladang ide ubah baha Henry ladang ide ubah baha ne ubah snu Henry kita kejing sya kenok kentok kita kejing sya pen klem akor kin don beji di kita ki baru kide sisa kita ka lenti ka ba mangi kibriu ngihap banman Henry klem kenok ka jing ngam nom tharai ba ubriu unlong uba sukses de ba ajar nang yat hi mapi ha kalenti ka badai pidang la lej hi mo Henry leng ba jong pi ngi iba shibun ki mensim ki ba koridor hajaka ba ki yap hajaka ba ki jatelep Henry leng ba jong pi ki impat leng ba jong pi ki wan phaying leng ba jong pi wat nadu nang kha ka kemi hadu bakila yo khun yo ksiuru kimpat yo kendu sipara Henry leng ba jong pi kita kiki baro kila urlong bat leng ba jong pi bat kita kiki baro kila ya kendu kum siyeng chisem te kano kalong ka jingkurku namta jong pi ba jr te ya syakmat hoi kita kijing petut kita kijing berngem bersit kita kijing wadong wat poi kita baro kiki baro kita wat nam kanandin ya be syakmat kita kiki baro kilong mapi pilong kawan bat kita kiki baru kijing penuit penua kita kidei ki briu ki ba pishut yo mau shoot kenang ba kawat ka jong pi kadang nep sinep pinang yo ban prat ban pom ha ki lenti klau ha kita kijing ibat kijing jenjar ditangkat ne ki video ki jonga ba jar kane ka por ka bamata kane kalong ka jing ku jonga ya pi kane kalong ka banga kwa ban keren dadu ka dadu berkaman sim ka jonga bat nyar hikot ban siam kuma pi briu ubat don sya kata ka mensim ban nyarap ni perdot pasnam ubat don sya kata ka mensim ubat kata ka jingkit kli ka ba don napi kamde sya kata ka bakai wat mengidon tangwei ar khunru ngi klumari kawan pendap penbiang apok ke hingga sem kat no tamlei mapi hasaudong sokun jongka pathei pi don sya kata ka jingkit kli hakaban kumno ban pendap penbiang kumno ya kaban kat kabor ka bapidon pi kloi ya kaban ai ban sampat ya kita ki weipan ditangkan ni video ki jonga hakan ka por ka bamanta khuble shibon